Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kani ke Indo Stadium ke barang su the pleasant mana kani the maximum pe ki Indo sport sih ki badan hang ni the for example ki table tennis, badminton, the fly gini ki basketball court ngah set up ni, karate ki boxing, weightlifting, entah ki pun ki kena ki lek kai futsal. Te kum kani ko hall lu lek kan ki futsal leki by next year ngin host ka national game. Ki pun ki Indo Stadium ki ba ki dan hang ni pemiklaya jini ki pat long up to the date the ni kani stadium pawasim kya ka Sorkar kan an long ni kata international level ban kila ni lek kai kan kani ka hang ni long tak long hadu pra kliki badminton court and it's one of the best Bynta apo miklaya ya ka Bynta te ki lek kai hang ni ki boxing, weightlifting, badminton, table tennis kita yang kelam Bynta sipuah ni suaru ki pun ki kena ki ba represent ki different states lu we got a lot but play gini because Bynta na fly om kanik stadium ke balong international standard te kini ki coach su bawan hang ni Bynta ki la kham long kerdan ba kham he kham tebet bawan coach te fly om kanik caka kom ni te ki yom siam hang khana and plus we Sorkar Bynta ka ai ka tu ka one goal one job tu te ka kan yom siam ha ki khana ban ka yang ni jing he ni stadium te kani sai kani ko hall hang ni kadai kadam pratli ki badminton court ngalo kani ka third floor kadi ka main hall kani te chapo ki dang bon ki dan ki squash court hall ki boxing hall te ki dang bon ki banquet hall ki dan ki bon ki hall sport ngadai bantes kemling do ngadai nak Ibu district kena game bangal kai kadai ka weightlifting bun ba ki biro ki ba patti bha ta te menta ngasok men ba kilas dang ban tip kilas dang ban wan ki wei ban lakai te ba ka jings dang jonga kalong adar sau te ngalakai kawan ka weightlifting hasinong jongi ha pam sim ningkong ngaratang 10 kilo snatch te ngata san pupra kilo clean jack tena tu lakai hadin ngakiu naga 10 kilo ka snatch nga poisa nyu pho te menta ngidon hane ka gym ka batmai bala Pynbiang na ka government te menta ngidon baki player national camp dan kiwei te ngila practice lang bagi hane te ngakmen bang yo ka jaka ka Pynbiang mo min ko menchwang ngim yo ka jaka Pynbiang kitiar ada kata ka Pynbiang te ngakarpat chu ya ka megalia bakin Pynbiang chu gi government siagi bakin lakai ku strength ban Pynbiang strength maralu tangkine ngim ihap amin sim ki bero ba pinwan lakai wan ka weightlifting ne jit la ke quick sport ki badai ka olympic ba khnang ba pin sok ladap ki job pin yo medal kum ta kala ai chance ba ini player dalang ki job ni yo ka medal ni yo ka kam te ban ba pia le chane chatai wan ka game kan no game tang badai ka game ngadap sha da ka jingkemen ba ayorong hakani ka sport hakani ka discipline ka weightlifting namar hakani ka sport kamdei tang bang shulif ya ka weight ndrei ka danru ka mindset bang hap don kam ka teknik ban kum tater ihap ban long ha ko kopor nga ai khublei ka MWE kal ai ngi kani ka hall ini kitiar ini ki platform buon kitiar ki lawan ra ba ngila ban perform na ka Bynta ka national ka banwan la ajar penyau kalong sisa ke jingkerku ka bakrau Bynta jingi ki player baru ki player ki badan ha ka MWE kumjuru ha SAPP ngahaban compete ya ka below 65 men ya ka snatch Bynta ngala snatch 80 bada clean and jerk 100 day hakapor ba kadan ka championship hapo
dan bosku balapan ya jai Anas te nang tu hi ngasdang ban perform nang tu nga participate saya ki state championship kumta terter bat hadu ba andai orang hakani ka Meghalaya national camp bat kalong sisa kebuksia nga bangan yo ban pentebet hakani ka camp ka Bynta kumta nga korpat ba pide ban persang bat om tangi ka lifting hendrai kini ki judge sport ru nomor kay rap ya ke physical ke mental kumta terter ngin dayo ki coach de ka chance ka don hi yangi ngidan i coach ilong ibat tebet na ka performance ngi menchwa bat ka performance ke Bynta bangidan hakani ka coaching camp mentala urban item de kalong sisa ka chance ka ba itu ba inyo hi ki medal nani khmat dangi tre system chu. My name is Tuljit Bodua. I come from Assam. I'm a weightlifting coach. तो अभी भी नेशनल गेम्स का ट्रेनिंग कैंप चल रहा है यहाँ पे। मेघालय टीम बहुत अच्छा कर रहा है, लड़का है, लड़की भी है, लड़का और लड़की दोनों बहुत अच्छा ट्रेनिंग कर रहा है। दे आर डूइंग गुड जॉब एंड गवर्नमेंट भी बहुत सपोर्ट कर रहा है और बच्चा लोग भी बहुत अच्छा कर रहा है। मेघालय एज ए वेट लिफ्टिंग वेरी न्यू बट बहुत अच्छा कर रहा है और मेरे को यही अभी मतलब वो है कि मेघालय टीम आगे जाके बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा और यहाँ से नेशनल और इंटरनेशनल मेडलिस्ट मतलब पैदा होगा।